Kan yo tribute council ni ka choi si ta ka jing so kya lo ki jing ja bak ta ki emang salang kala likin do director general of police so ka jla Dr. Laja Ram Bisnoy ban emerging mut kumno ban ya da ban te la kam ki kata ka seng hapo ka jing lam ba Robert Jun Khajarin president kala plong ai jing kundu butu he pulit ha ka apu trik nai la aja pulai nong ba slong ringkat bat ki mat jing kren kat kumu ba Robert Jun ha ba ye thu sigilat pathai ku bor long ma ha ka mat beringkong SYC kerpat UDGP bentuk lar lem mi jingja haput baban ai jing dai la ki brio kamal ba ar kolong ban prekam ba pen khlain paharai khram khandra barjla ba pen prekam no ru ya ka director of infiltration khnang ban da na ka jingrung ka thap ki barjla kamat balai kolong ban khandrai ke ya ka jingwan tu yu dwai buai drugs blak ta bun ba ikun samla ki snong ki thau da ka ba ai jingmut ba kitnat ya dari kin kristian da ka jintre lang kan thop mi katnat exercise Nalor katanat anti narcotic task force nig NTF ya kabla jutip kum ka anti narcotic cell. Naka liang jong ka seng mata sni lawan tendu ya u Director General of Police jong ka Sarkar jela akabangi layo ban submit iki jingpho jongi pat akan ka jingpho jongi la ya keren halor lai tili kimat kamat ka ban kong akabangi la ya keren kolong hakabadi bat ka songsuk sangan jong ke bru jongi hapo border area kumba hitip kalong ba ka ki arteli ki Sarkar jela mata na khlia ba sam ki don hapdeng jong ka jinga penbit put bat hak ne ka jingya penbit put ki don katu ka ne ki mat la ne kita ki principal ya ki ba ki la ya shim da arteli ki jela ban ya shakmat hak ne ka jing penbit put bat ka wai na ki mat ki ba ki la shim kalong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong pa ba la ne ka ta people wills mo kabumut ba kini ki nong song sinong ki mon ban le chakano ko jala ki ka hot ki don ko ki principal re ka wei na kini principal ka ni ka people's will ti kumba POE ha kini ki sni kalong ba kaladon ka jingkeren jong ka wei na ki seng bahalang na po karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi penar ki jongi lani kino ki sinong ki badan hapo border area ki rai ban le chapo ki rai ban le chapo makhlia kala ban mi ka jingya kenrum kenram kumba jiah manipur tikani kalong ka ke ba naklia ka seng ni namla ban kalong ka statement ya ka ba ngihap ban pendem ya ka statement nobly kani ka statement kala along ka ba ki berngen mi ki breu ban syong ju bor asam kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne jubor ha sam la ne ban rai ban don ha sam ban ya kum kani da na kaleng jong seng da lili ru em ni nom la ba pedeng ki kum ta na kaleng seng ni la dawana u biji jong ka mekhlia ba u de ban sim khia ban pen kina ba kan don ka jing yada ya ki breu ki jong ni ki basa ha bodar ere na beli klem ga jing yada bopura kini ki breu ki la ban sa berngem ki la ban sa penting da kumni da pentai bat nginum tip ke ga bakin rai ha kasni ba ki regional committee ki rai ki kumta ni la press ya u dg ba u di ban sim khia ban penting kana ba kan don ka sok sok sangan ha bodar ere kanom dei ban don kanu ka penhun ka ban berngem bersip ka ban bor ya ki breu ki jongi bat ni kwa ba ki breu ki jongi kin jet da kamon la lut ti haju ko poru nilai jemut ba nang ba kata ka songsuk sengan ha border area kanwan ya kitu ki nyau teli ki BOP de ban pentrikam no kurai ki nolor kata ya kini ki assisting BOP but OP jadi ban penklan ya ki but de ban penbiang ru ya ki tiar kita pun kali bat ki jingdom kam ha ka ba wan ra ya ni songsuk sengan naka liang jong DG ula ya thu ani ya ka jing duna jong ki bor kulit beli ka ki bobon kini ki new recruitment mata ki padat ya training hari ulah ong ba kun sesumkia ya ka ban penbiang ya kini ki bor kulit na beli makiru kin kwa chu bakan mi ka kendrum kan lam hapo di border area kata ka di bengkong ka benta ka baar ka bangi kendu kolong ba pi kumba pietip kolong ba kami khlia ka don la ka jong ka Directorate of Infiltration ka jing thmu jong ka ni ka Directorate of Infiltration kolong ban yada ya ka jingru ka klub jong ki poiwet na ki bar jala ba punju na ki bar jong kan dia beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwet bari ki penun kam ye ki jala kum ka sam ban pungkli saka jala matia ti na kapor sa kapor ni yo iba ki poiwet ki poi ha ki sinong ki tau
daki bos daki truk daki kali na kaleng jong seng ni hab ban suya be thong ya ki na ko i po sa po tang hai kini ki singiru ki i ki unit ki sat ki jong ni ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot selakim don na padeng jong kiru ki bala bala hai ki caka bala ki bakero pet dala lai pan tang kot ban pin sya ba ki ding inong dia ro kim ti ka la pen sungsik ini no beli abang ila don ni ta ka directorate of infiltration ni kwa ba kin trikam ti hakabri ba kani ula petip ini ba hoi kumba kalong ta na kaliang jong ka police department kira don kumba khat khandai teli ki infiltration segit hakaleng jong ka makhle but ki ula kan pauru ba kam dei ba ka dei jing sa ba ka don ke jing duna ha ki staff shortage of staff hakaleng ba kaman power ban penbit penbiang ya kani ti ula ong hangi ba unsa revisit ya kani ka kam but kuwa ya ban ben kena ba kat bala kini ki poiwet kinom yo la than ban rung ha ka jala ka jung ule thuru yang ni statistik ba ki lagi pot kala don ka pushback kala don ka arrest but kala don ka prosecution ni gobon ki Bangladeshi national ki bala runtu ha ka jala ka jung ka benta ka ba khadu du ka ba nilai ya keren pada flu jumut bu DG kalong ba kumba POE menta ka jingpoi jong ki drop support maklia ka jing syaken maki ka jor but ladang ipek ya ka statistik ro ka kumba penmi daki board jong ka sarkar maklia ni iba ki brew I kumba panami ki sni hamtam ki kun samla ki lanang ngop ha u drops but ka ni ki daw ke bang yimla ban len kalong ba kumbang ngitip hapok maklia hadum tam don ka national drops mulai no penjal so ba ki pung chani ka to ani ti andrei ke bubu ni ka drops kawan na sabar jong kiri ba na sabar jong kecela ti kumta na kalian jong seng ni la ajimut ya ka sarkar maklia hamtam DG ni ong ba ladang ilala ban check ya kani ka supply jong drop na sabar jong ka jela ba na sabar jong kari let's say kani ka jing ya kun ya jing eksaj jong ka jala ka jongi persya ya drop ane ka war on drop kan duna lane kan sukses na ublay kiyo drop nai naba mono banwan ra kini ki bar sala ki wan ki hawan ki kali ki hawan ki ti kum tangi ong ba kadi bandon ka proper mechanism ka proper policy ya kani ban reduce ya kani ka drop supply apo jong ka jala ka jong ti kum ta ki ngila da bongru ba kadi bandon kani ka surprise checking no nakapor sa kapor kanang ba enla ban kem ye kini ki brew ba ki ba wan ra kini ki drop sa ka jala ka jong na kaliang udiji ulay thu ba ka nakle police ha kini ki system tam kalala ban break ya record jong sanpo tu di system ha kabadi bat ka jing yo kem ye ki drop ter ulay thu ru ba kila ya chakmat ha kaban don ketuka preventive measure lane kata ka jing don kam lese ban kem no lupa ye ki brew ki bala kerni ha kan ka jing di drop akan jing di drop nak ba don ketuka advisory board kan longkum ka preventive measure ya kaba hab ban kem namar ba kilal kerni akan jing di drop dikum kita ulay thu batu la penting ruhangi ba kumba ka long mata ka anti narcotic cell jong ka police department ka long machine kia ba den kam but la ongru ni bala nang yo kinu ki information ni di bane trilang but police but kadon kam ka jing terpat nak leng sengru ba ko ni bo drops ni don kam bane teli kum ka jala away so no bling inom la bane ai la ki jong so no bling kani gidi ma ka ban ta ya borok kelong sel jika pil jongi ka sengru kolong ba ha bri bo drops ni di bane trilang but social welfare department ni di bane trilang but education department ban tertentu ya ki samla ki jongi but kum ju beri buat kajing kiam ya kini ki bawan le business ya une umar jing snu don kam ban trilang bat ki rabak snong don kam ban trilang bat bor flip nang bangin la ban bat kong ya kini kajing snu ko balasar haka jelah Habis ini ke Jawa borok security haka border area nak liang cu wong ba nak liang ka police department wat lada ka duna ki staff na beli gini recruit mata kidang don ada training genre wat nak taru nak liang cu wong ba lada ka situation ka rise ki haban sim ka ku ka priority basis di ula penting perlu yang ba kami klian menta kala de pentrikam ya kini ki BOP
hot ki bobon ki infrastruktur ki dang duna wong hari kini ki BOP hak tu ki new pratili ki jaka la nang ya chakmat ban pentrikam ti wong shishu bala da kadon kam unsa strengthen ya kani ka manpower hakini ki assisting BOP la ni ki assisting OP ro ti kata ka di ke ba ula assure ngi bat ula da ong hiru ba nakaliang jong ka police department kat balai kan yele banawan ra ya jing suk bat apil ru yang iba ini ban apil ya barok kinong sunong ha ki border area ba jing suk ka di banawan na po mo nginum la ban su impose ya jing suk ro ti ni ong bang idon kam ban su tu ek bru jong ni no blai ni kwa ba ki bru lo da kam tam pi pasifana ki jong ni ki ba kwa ban don po maklia kim dei ban sha ngat ha kanu kanu jing sha berngem dan ne ke jing sha lani hakanu kuno ga jingsha ong ba lada pi le chapo maklia tin face ya pa skun te kum kata da nakaliang keseng ni kwa ba no i ni kwa ba kisnong kasi pana pi jongi to bombon bandon po maklia ide ban sa ba ni ba kino ki bor jong kino ki wei ki jala ki ba persyang ban pentut ya ta nakaliang keseng da le ru am ngino ai la